sa sisin kum kabalang presbyterian nong thamai ngi pidiang subhai pi baro ki parbangai bi jungi syakane ko online service kabala penbit penbiang na kabalang presbyterian nong thamai lingba ki YouTube channel bat kum juru lingba ki local channel ni ai khuble pi wi haka kerteng ka bathiang tam ka badon bor tam ka jong utrai badu nong penem jungi Jesus Christ ngila day ka bandang yai beteng yaki gseng haki online service namarba ngidang don hapedeng kenika klam COVID-19 wana pedeng jong jinglong jingman kumni ke jinglong ke pertain ring aingu yu blay upli kenika lan kabakum ki parbanget jong kabalang hot ki parbanget ki nigiwi ki balang ngias snok tilang ya kaban mani baban syakri ublay lengba kenika por shwa bangini ya chakmat ngin IT kenika por haki jing duai show play ngini duai Nyai ngo imego kenran na benda kene ko por ka memela aingi sa sisin. Bengiyo ikaban beteng ha ka jing mani ka jing syakri ka jing yeme kene ka sngi ka bakut ka bakentang. Wala nang yimla man ki usi ka ying ka jong me. Namar ka jing long jing man ka perthai ki mni. Deng nyai ngo ime mela ple pa kene ka lat ka lenti. Lengba kene ki kor ki bor joga teknologi bengiyo men snok tilang. Kat bala isne. Ya kaban mani ban syakri yeme ha kene ka sngi. Dan rengkat bagi dia puar bagi bentar barok ke pengini ok men pendem. Pediang yangi tu sngau yangi haka kerteng ke jong uji skus ngidwai. Amen. Haka ni puar para pengit biit ngini snok tilang. Ya ke ban mani ban syakri ban yoro yutrai. Lengba ke kot jing rai ke balai spa ndri pusau. Ke kot jing rai ke balai spa ndri pusau. Adin ke jing rai ngan sekelpat yewe ni kisam larang ba jaga balang. Mr. Kennedy pada in sayalam ningi haka bapuli na kaktiin ke jong ublay bat kum juru aga jing duai bat nganong lupa din baladap yok ngidladap yok sngo ye ke jing puli na kaktiin ke jong ublay bat ke jing duai ngan sekerpat pan ye Mrs. Sharon Sutton bat Mr. Jerry Emily kin ai ye ke jing duai ke bakerpang ke jongki Shania hau bad ban yang kak tin bu ai ban ye ha ka kular jong u ban te ru bude utrai Shanyam lok bashi shangala shem Jisu gordor tang hame ngashanyas kem kanut yang kalong ban shanya wabatoy das nambakor hang tangan lejgi dajingen bangan yo likum kayor Jisu mengasyanya lok bashi shangala shem Jisu gordor tang hame ngasanyas kem hoi katyang bansyanya nakapo banyola
kabab yang na ujisum jing sub jing man ban jing im jisu jisu mengasyanya lok bashi Shem Jisu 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 Gordor Tang Hame Ngasyan Yaskem Ngas Ngausung Ngalaban Shanya Jisu log baken sai ngatevru unlong lemban nga hadoba bertegan wai Jisu mengasyanya lok bashi shangalashem Jisu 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 gordor tang hame ngasyan Tu kajing pulian ka ketien ka jong blay ka ni kapor kan long na kini kilay tali ki benta ka wei ka benta ka shithi ka jong ujuda ka khot ka baar puwei ka baar ka benta ka shithi upol apostol sikinong Filipi ka lenong ka basau ka khot ka ban riu bat ka ban nyo bat ka benta ka balai pan ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka khot ka bakhan riu mặt khẩn nhiều tung in chả score được tiền cái trong play to pin ri no yelade ha ka jing it ublay da ka up khmi her ya kata ka jing isnei u Jesus Christ u bo try jongi sha ka jing em bom jukut Wat kuslai ya ke ru hanrei ha ka baro da ka jing dubai bat ka jing karpat lem bat ka jing aingu do pin tip ya ka jing pan jong pi shau blai de kata ka jing suk ublai ka bapalat ya ka jing shempang baro kan ri jai ken ya ki donut jong pi bat ya ki jing mut jong pi hau Chris Jisu na bau blay ula it kata ya ka perthai kat bau la IT no ya lau khun bala khamarwe bau u ru ubanget ha unum jot shu hanrei unyo ka jing em bom jukun na bau blay shem la pha ya lau khun sha ka perthai ba un pen rem ya ka perthai hanrei ba un pen em ya ka perthai da tung le osngong ka tien ka jong blay scam ba kini ki kentien kin pen ken mau ni ki jing shisha barok ki bron ka tien ka jong blai ki balong ki ba im ta kum tu la yo sngo ka tien ka jong blai bangi scam bangi kentien kin pen ken mau ni ki jing shisha na ka tien ka jong blai tu ni lang shu blai ha jing duai ublai bu pa jing ba neng ngiwan bandam mat ki slajat ki ba khoj bat ki ba kentang tam ki jong mi ye ka ban aingu imi atrai ba no menang edon rengkat bat ngi ru Singapore bat ke klemat ka bamenta ba menang penla ngi bangin ring bat bangin penhiar ban sim kum ni ya try ba kum bangi ngilong
Ngi aingu imi atrai babai ki jingker khu ki bon sertap ki bamela the ka jing im ka jongi atrai la ka long ha ki rumpe yeng kristan ki jongi la ka long ha ka balang ka jongi la ka long ha ka imlang ka salang ka snong ka thau ka ri ka jaj ben ri hi baro ko we atrai baba ngi aingu melong blei bo im bo don bor baro hi atrai baba ma mem ju ino ingi ma me yai pendap ignon kam ki jongi la ka long ka jing im ka baken jado ka jongi kham tam atrai ka jing im ka baken jamen sim ka jongi atrai baba hoi badang kini gisngi bat ki por ki mengi kandu menta atrai baba wala dang imla ban kieu syak yeng bat ka bakhut bat ka bakentang ka jong mi atrai baba kumbangi juaile ki por ki blalit no baro atrai baba ngi aingu mi atrai baba mesha ngi atrai baba kum ki yeng kristan atrai baba ngila atrai baba te ki duan jing jing slok ki yeng ki sem ki jong atrai mengin phai shemi lingba jong ki jing rai ki jong lingba jong ki jing dwai ki jong atrai baba bangit scam atrai baba memju ino ngi atrai ba mesngo ba mesngap atrai ye ki jing dwai ki budet ki jong atrai ngi aingu mi atrai baba nomor jong balang jong mi hi atrai baba hai ka bamla te hlor jong ni ulum atrai baba makalong ka balang ka im ban shakriya mi atrai baba makalong ka balang ka im ban sakhi mi ro atrai baba lingba shibun ki kam ki baka balang ka pentulun na kawi ka por sha kawi para atrai baba nisngongu imi atrai baba nomor ki shakri ki jong mi atrai ki pastor ki teman pesan ki khot jong kam ti balang lemru bat ki long pa baro hi atrai baba ki betray nam ta ka boram ka jong mi hi atrai baba halaki jong ki benta ki jong ki atrai baba isne atrai baba nai don kat sepat kini kinong elam ki jongi atrai baba bekinang la banyalam mela ka jong ka balang ka jongi atrai baba ha ka lenti ka pens ko bahai ka mon ka bakhoi ka jong mi atrai bangin long ka balang ka im ban shakriya mi bangin long ka balang ka im ban sakhi mi ro atrai baba khamtam haba kum gani ka por atrai baba haba ngi ka du gani ka khlam atrai baba ni karpat mi atrai man ai ngi ka men sim jong ka jing jamnot ka men sim atrai baba jong ka jing IT lot atrai baba kanang wila atrai ban kene lagi jong ki kti ki jong atrai baba syakitu ki baro atrai baba ki kendu ki jing ki bon rukam atrai pedeng gini por ki menta atrai don pedeng jong ki be kendu ki jing pang ki jing sitom ki be dai bakani ka khlam atrai baba don pedeng jong ki be kendu ki jing do ki jing kerdu atrai baba don pedeng jong ki yeng ki sem ki jong ki badu no ki be ki bethon ki jong ki atrai namar jong ni ka khlam atrai baba jarap bakum gini ka por atrai baba mengikum ka balang atrai ngin yang shitli ka we atrai baba mengila atrai baba ye ka ban ai ka kti ka mon ka kti ka diang ka jong ye ki bakum kita atrai baba ngin kan ma wi paramarjan ki jongi khamtam atrai baba kum baktin ka jongmi ka hikai ni atrai baba bangin i lau jong paramarjan jongi atrai baba ngin phai ka diang ngin phai ka mon ngin phai ki paramarjan ki jongi baldangi shem atrai ba don ki ba shem lanot ki ba shem ki jing jar atrai baba ngin ai lem atrai shaki atrai baba de ka mensim ka basbun bat ka ba kluj atrai baba tu isne ban thong hangi atrai ka mensim jong jing ruble atrai baba bat ka mensim jong jing shakri lem atrai ye ki wei par atrai ki be kendo ki jing ki bon rukam atrai habdeng ni ki por ka bamenta atrai baba hoi ngada karpat imi atrai bala da kalong hi ka mon ka bakhoi ka jong mi atrai baba min pendu min pendam no hiu ni khunyang jing pang atrai na sla jong ni ka perthei hi baro ka bai atrai baba hoi ma mi hi atrai long blei bodon bor baro atrai bala ban le ki baro hi atrai tang shi khlemat mala ban pendu atrai min pendam no atrai ni ka khlam atrai baba andre ladang hi habandang ye im atrai ba ka ni ka khlam atrai baba ringkat ba ni khunyang jing pang atrai baba ngin nang ban imat ka atrai ka yat ka yang ka jongi ka trei ka khta ka jing ka lek kawan ka jongi mengin bot ikita ki an ki kendon ki ba sarkar ka labo atrai baba kanang mengila ban pelaj ila dia atrai baba na uni nyang jing pang ban pelaj lem ki yeng ki sem ki jongi ye ki khon ki khti ki jongi atrai ye ki be ki bethon ki jongi ru atrai baba ki yeng ki sem ki jongi na uni nyang jing pang hi atrai baba yarap atrai baba ba ki tu ki parmai ki jongi khamtam atrai lembat ki be ru atrai ki bam ngai atrai baba ki bla sha len shop hauni nyang jing pang atrai baba kin yo noi ka met ka phat ka bashat ka baklan hang nu ki don atrai lagi don ki corona care centers lagi don ki hospitals lagi don ki yeng ki sem ki jong ki atrai baba to isne atrai baba kta halor jong ki ka sang ti blai bodon bor ka jong mi atrai baba knang ba kin yo man no ki jing kot ki jing khia atrai baba uni khunyang jing pang unum la ban le try kli halor jong ki met ki phat ki jong ki atrai and ray bin shat kin klan bet man ka por hi atrai baba nang ni shakmat atrai baba isne atrai baba man kan maulim ki nong sin shar jong ni ga jala ka jong i atrai lam ka ni ka re india ka bayar ka jong i kum jo atrai baba bakila atrai baba ban bo eta ki SOPs ki babyang atrai baba nam gila atrai ban yadai ki nong shong snong atrai jong ni ki re india jong ni ka jala ka jong i atrai ki ni ka sorba shlong ka jing kum jo atrai baba na ka jing len shop ka jong ni nyang jing pang ban ngit scam atrai baba ba ngi trei lang ka we atrai ngi tli lang ka we atrai ban ngi bot ki ta ki an ki kendon baro hi atrai lempap atrai ngi la ban job yu nu nyang jing pang ha ni ka por ka bamenta atrai baba ngit scam atrai baba
Paminum ino hi yangi atrai bapa kan mau nam atrai bapa ye ke jingpen kre jong ko sarkar atrai bapa ye ke ban ai kini ki vaccine atrai ki brio baro kinong song baro hi atrai bapa nam kini ki vaccine atrai kin long atrai ka lat jong ke jing da atrai bapa yangi no niu knyang jingpang atrai hoi wat la da kini ki vaccine atrai bahwa kimla hi atrai ban khang yu to knyang jingpang bung rung hi met ki phat ki jong ring ngit scam atrai bakat kum ki data baro atrai bahwa bagi scientist ki project kini ki por ki bamenta atrai bahwa anla atrai ban khang ye ta ka severe disease atrai bahwa bung yu knyang jingpang unum la atrai ban den shop ki met ki phat ki jong ye atrai henrei begin lot ba henrei ba habang yo yu knyang jingpang ro atrai yin kot yin khlan no hi atrai bahwa mengit scam hi atrai bahwa ke baro atrai ki long ka jingpen ya ki jong mi hi atrai mi blai bom ju ino ngi atrai bapa melong blai bo crowd bodon bor baro hi atrai bapa to isne ban kan mau ngi atrai leng baju ni ka por ho isne atrai bapa ban numi ino ngi atrai kum ka balang hi bar ko bai atrai bapa shimti ka por ka badang sa jong ni jing shakri blai ka jongi ta map daklet no phare hi lat ki rengkang hi bam sham ka jing im ka jongi no ba kini bro andam pan khot kat pan ka kerteng ka im ka bodon bor tan ka jong trai banung panim bi e jing Jesus Christ na do menta ban do hala kartaru amen. You down, hope will turn it all around, but love is the greatest of these. Everyone needs a little. Sing all ye saints and ye sinners, call upon the mercy of the Lord. Come sing the song of redemption. Sing about the hope that is to come. Come and find peace. Everyone needs a little rest. Everyone needs a little joy and a song to sing in the darkest night. And life, even when it gets you down, hope will turn it all around, but love is the greatest of these. Everyone needs a little. He will lift you up. He will lift you up higher than the stars. He will lift you up and cover your soul in healing. Come and find peace. Everyone needs a little rest. Everyone needs a little joy and a song to sing in the darkest night. And life, even when it gets you down, hope will turn it all around, but love is the greatest of these. Everyone needs a little. Ublay un kurkui ngi leng ba ka jing sha skor ka jing ka jing puli da ka ktin ka jing ublay bat ka jing duai leng ba ba Kennedy pada bat kum ju ru e ka jing ruai leng ba i Sharon bat i Jerry ublay nang kurkui ki baru ublay nang dor kat bat ki ha ka jing shakri ka jing ki ublay ki ni sngi ki po baro ki banang wan par bangai bi ha ka ni ka por pan ngini poino sha ka benta ha ka bangai yo sngo ya ka khubor na kaktin ka jong ublay. Para bangay biid, kabenta kaba ngalabu akan ni kapor,
Kabangin yo ya kajing selok naga ketin ke jong ublay. Bat ka makanong rim naga ketin ke jong ublay kini kopor. Kalong naga kitab u Jeremiah. Kalanong ka pra. Kadakot ka bakat pra. Hadu arpu ar. Kabaong kumni. Ngan pulih. Abangan dala pentingan ya ladi. Ya kajing sengusi. Kadok no jenga. Kalaluat apok jonga. Hakmi kajing sawa kajing pertaki kun kibriu jonga. Nakari ke bajengai Hatu utrai umdan haseyon. Usim jongka umdan haka. Balai kila penbitar yang dalaki durblay bala mudur bada kejing thala bakla. Ka ayom ot kaladir kaliur kalawai badingi om simla penim. Namar kejing mong kikun, namar kejing mong kakun jong kibriu jonga lapen mong yaka. Ngala tangyong kejing lengok kalakem yang amdan dawai hagiliat amdan doktor hangta balai ti bamsim lapen bahapat ya kajing kia jong kakun kibriu jonga para bangai bi kini kilong kikintin keketin ke jong ubelai ke bangin yo ya kabanya selak akan kepor bat kapang ka bangabu akan kepor kalong gini kikintin ki balasot nakani kabenta jong ke kitab Jeremiah ki baong amdan dawai hagiliat amdan doktor hangta tung ini pai shublay hagijing duai kenrat baba habangi pulihit dia ketin ke jong me pada kena bentah ka bangin yo banya peliu banya selak sipor bat me ni duai ku kenrat tu sim bilung jong syakri mulong penen kami bat kumju rutai bu men sim jong me unyai ki lai lut ya ka ban kren ban pen syai ban pen kendu ban pen sngotu yang iling ba kan ko por ka bangi syak skor ya ka kubo na ka ktin ka bakut ke jong me pediang yang i sngo yang i ha ka kerteng ka jong uji skus ngi duai amen para bangai biin ko mangalong ngalabu kerpang ye kani ka phang halor kani ka jing sulak kani ka phang ka bangalong kabala sot nakani ka bentar juga kitab Jeremiah kam tam ka dekot ka baar puar kini kikintin ki baong amdan dawai hagiliat amdan doktor hangta para bangai bi kani kalong ka bentar ka bangakwa ya ka bangin keren hakani ka jingis sulak bat kam tam ha bangi dang don ha pedeng jong kani ka klam COVID-19 ka balawan ra Shibun kijing ling kijing pisa bat kijing shitom haka jing im jongi kum kibriu haka ne ri ke jongi bada ka leng satlak jong ka perthai para bangai bi kanong rem ka ktinu belai ka kitab Jeremiah kalenong ka bapra ka dekot ka bakat pra bar puar habangi puli ke kitab lapen kan mau wingi para bangai bi Syapang unong ya tu lupa Jeremiah. Bangitip badlajutip yu Jeremiah. Kumu tahu unong ya tu lupa. Ubadap da kajing yam bad kajing ur. The grief and the weeping prophet. Hakani kalenong ka papat pra le tu syapang kata kahima Juda. Bad kata kanong ba Jerusalem. Kila don hapedeng kata ka jingsha sensyar kinang Babylon bat ha ka jingsha te merau haki bat long baki jiu kila syak ring merau bat ha kila deben syak mering merau kila deban mat ya ka jing shitom ka jingsha leben ka jing bom non bam ka jing pang ka jing shitom bat kumju ka jing yap ha ka babu na pedeng jungki kila du no ya la ka jing im u Jeremiah Kamu beri wabulah sakhi kini ke jingja. Kalakta ye ushimet. Bat kumju ye ki beriu ki jongu. Ulah syam ye ka soksat ke jinjar ke bamla syu bante lakam. A situation beyond control. Kata ke jing soksat ke jinjar ke bamla syu bante lakam. Kabala penleng kabala penpisa bat kabala kta Yau Jeremiah badi ki breu ki jong hakum kene kapor u Jeremiah ulami syakmat om tangkumu prophet hendai kamu breu ubamat lem ya ka jing shitom ye ki jing
badi ki jing ja ki bashir kai jeng ko por ula yam ula linyar ula ut hakmat ublai badlong ula ut hakajing ut jung rengkat bad ki umat uongi ki dikintin kajing kemen jonga kala kajing sngosi kajing kemen jonga menta kala long kajing sngosi kadok nut jonga kala lewat ngalas ngau bitar ngala duk mensim namar ka mensim jonga kala mong namar hapedeng gini kajing jinjar ka kim kat ka ba mangabat ki briu ngidi banyat yung duan uang shano utau try umdon hasion usim jong ka umdon haka hatu umdon dawai hagiliat umdon doktor hang taban ya raplem hapdeng gini kajing hapdeng jong gini kajing shitom nang ta shushu sngo tenat uang yi dikikin kabas ngau kabas ngau kta shushu uang yi dikikin tin kayom ot kaladir kaliur kalawai bad yengi om shim lapenim kata ka kajing ut kajing yam kajong Jeremiah hakmat ublahi harengkat bad ki umat ki bajau kadok nut kabala mong kabala ketang para bangait biid hakini kajing selok ngawan ra ya kini kajing ut kani kajing yam kani kajing keliu Jeremiah syangi kat bangidang don apa deng kani kaklam kabanganganget ngiru ngiut ngiyam bat ngi keli yikini sibun kijing keli apa deng kini kipor kumbau Jeremiah ula keli yau belai para bangit biit idoni we hijing yetu ibala jashisha long ba Kaladon gawi ke jingja hakabar sulana Olympics hausnem sihajar kendai spa kendai puar hakaba way urang yele kain Britain u Derek Redmond u bala shim benta hakamare thong kaba saus spa meter bat u bala angnut bat u bala pen kre yele di ba un job ye kene ke jingya mare bat ban khur ye ka tak maksiar long ha ka sngi ka badai bon mare ulam mare berlahabar kajing mare kalau sedang ulawan cakmat la ikum ba unjob Henry kensan galawan kajing pangsa aka kejat jengu bad ula kelon hapadeng kajing mare bad ki doktor baki nos kilalet baya kaban yarap yu kilaong yu ba un kenno namar ba unum la syu ban mare namar gani kajing sitom kala tre yu kala ban yu hapadeng jong kata kajing suduk mensim jong u Derek kensan ku ula kajing suduk diau hapadeng jong tekopor kensan uan mi ukpa jong u na uan mi ukpa jong u mare syakata kajaka batia hakata ka track hakata ka madan mare batia u Redmond u Derek Redmond bad ukpa jong u lawan bad ular shim yo Derek bad ula ba hater peng jong u bad ula yarap yo Derek baun pendep ya kata ke jing mare thong wat lada shim lajam hadin bala yo ya kani kinong thok kubor kilaya keren bad kilaya keli jing keli yo Derek Redmond ke jing shem ke jing snow jong u hapadeng kani ke jing ja ula yethu bawat lada shim la job ya kata tak maksiar kumbuang nuh Henry ulas ngau kemen baulala ban pendep ban penkut ya kejing mare thong jong u namaru lala ban le ya kata namaru kpa jong u ula kershan bat ya rap yu hapdeng kejing sitom ban pendep ya kata kejing mare thong kani kejing selok kani kesngi kalong ban ai yang hilang kejing kermen hapdeng kejing sitom kiberingi dei ban mat bau don ublai ukpa jongi ubah beneng ubayo iya nga pi bat ubah kene leki kti kejing yarap kejong u yangi hapdeng kini kipor jong kini ka klam dongini pai sikini ki artli kimak ki bangalasot na kini ka kitab Jeremiah kalenong ka bakhat pra do arpuar ki banlong ka kubor yang abadi pi hakane kejing jingmane kejing syakli kejing ublai kamat ka beningkong
U Jeremiah uyam, uud, ulinyar hakmat ublay. Ki para bangit biid abakah hima Juda kanong ba Jerusalem. Kaladon hapdeng kajing syak sensyar bat kajing syak ring merau haka hima Babylon. Ki jiu ki don hapdeng kajing kajing soksat kajing khimkhat kabalak tak mat yong yeki. U Jeremiah hapdeng gini kapor lingba kajing yam kajing ud jong udaong sasisin kajing kemen kalajano nanga. Bat kajing shitom, kajing ud, kalawan. Unong ya tu lupa, ubayam, uba ud, uba iki umat ki jau, bat baka donut kapat, kayam pangnut, hapdeng kata ka khimkhat, kabamau, bat kajat benriu, kidai kaban mat. Usin Augustine, uway ni kikpa jang kabalang. Layat hu, haba kakmejeng u kalakla nagani ka pertay. Kumukpa jang kabalang Usin Augustine. Ulapan mar ba usngo ba umday banjaw umat nini ban yam pangnut. Hagade kajing du no kajing u yala ka kami. Laong ba ulapan yala di. Hadu kata kasngi ka bali on tap yaka. Nray kasngi ka babut. U Augustine uyatu. Uang dang step ngalaki. Bat kumno bat dang step habang laki dang step uong ki jau ki umat na ki kamat habang ap sasisin nga kan mau I yala ka kami bat long ka jinglong ka bat laong ba uong ba ha ka jinglong rang ba briu bat kumuk pa jang balang simla ya wan kang lat ya kata hendrai ki umat ki jau bat uong kawan ka jing snow jau ka jing si Henry penbanu u Augustine ulang wong ai ngu yu blai man namar ba kini ba wong yu tho ba u yu tho ba ula sya ba kini ki umat kin jau namar usngo ba ki ubat usngo thu ba kini ki umat ki long ken kajing pentengen yu om su kajing snow si u Augustine usham ba kajing yam kajing pat donut kadai kabakum kibriu ngi hapan mat bat banyat ling bajong ka ngimla ya kaban laj na kita ki boro par bangit bi yi kajing yam kajing pat donut kajing lenyar ki para briu ling ba ki TV ki news namar habadon kajing yap hakitma lene ki don kajing yap kajing pang kajing shitom bat kiwi di kajing ja ngam jula klat ngai ka wei ka clip hakawaka kami ka yam hakbaga deban sakhi ka jingyap ki khon jangka hakajing sha ther bom ka jing kemen naka kala du no kum ka kami bat kalawan ka jing pat donut ka jing snow si namar kata par bangit bi habalalun shop iki briu de ki jing pang ki jing shitom ki jing kerdo bat ka jing yap amla ban len baga donut briu kapat kapra ka ut kayam bat ki umat ki jau kunta kalalong hau Jeremiah bat ka hima Juda haba ki deban mat ya ka jing shitom ka khimkhat kilayam kilalinyar hadu kabala wanra haki ya kata ka jing snow bakila syaino marway kata ka jing snow marway kata ka jing snow bau belai ula ino yaki u Jeremiah ka jing long jung u kumubriu ha ka jing pat donut bada ka jing mat ka jung u ya ka khimkhat u yam bat u hatu utrai dan hasayon usim jangka dan haka hatu dan dawai hagiliat hatu dan doktor hangta kilong kijing keli kibu Jeremiah keli hapadeng jagi umat kibajau uyam bat uud ukeli kini kijing keli Stephen Blackbeard uway niki scholar jangka testament kabarim uang baka jingyam ka jing ut u Jeremiah kadai kata ka jing ruai jangka jing snow sen a lamentation
Bat ka jing yam jing ut jing u kam dai ka ba u artatin ho blai henrei ka de ka jing shania ho blai war hap deng ki por ki ba u ki ba i kum ba u blai dan ban yarap para pengai biit ka don garukom perkat hangi ki breu habangi yam leningi ut ni jaumat ni sngo ba ka pen i ka jing telot ka jing ting Teng-teng ni dia snow tu kebenyong orang ba leni usin rang umjuyam boys don't cry Henry ka Professor Judith Orlo ka wayne ki psychiatrist ka dan man ong kum ni kong ba ki briu ki yam haba ki briu ki jauman Hab ki briu ki yam kayo i baki umat ki long ke jing pen kya ye ki briu haba ki briu ki yam ki jau umat ka pen long ki briu bakin pelat ye ka jing snow haki bat ka pentengen ye ki bat ka yada ye ki ne ki jing leng a ba ka ban wan ra ye ki jing kelumar jing jimut ki jing kelumar ha ki jing mut jing perkat ka Giddish proverb ka ong kadon ban ong kum ni kumba ka met briu ka don kam ya ka saban sum ban pen khut kum ta ka donut u briu ka don kam ya ki umat lada u shinrang juyam Henry ka Bible ka yathu bau prophet Jeremiah teu yam U Jeremiah u yam hapdeng ki jing kem kat ka ba u bat ki briu ki de ben kendo kala penlong ye u kan para bangai bi ba unum snap jar Henry leng ba ka jing yam ka jing pat donut haki umat u kliyo blai dan dawai hagiliat dan doktor hangta hapdeng kani ka jing hapdeng kani ka soksat hapdeng kani ka jing pang ka jing sitom ka bangi dai ka ban mat dan dawai hagilit dan doktor hangta lengba kani ka jing yam jing ut hapdeng ki umat bajau kumju ru iki jing keli ke bau Jeremiah keli uperta ngasham para pangait bi bau lale yakani haka jinglong kumu briu ubadeban mat ya kata ka jing sitam ya kata ka jing tang bat shushu ulale yakani bau artatin haka jinget lani dan jing shania shu hau blai penban ngisam par bangait bi bau u Jeremiah upen pau wala dai lo de bendu no ya ka jing suk ka jing kemen Henry upen pau ba kata ka jinget bat ka jing kermen hau blai kayai don hau dan dawai hagilit dan doktor hangta kada ka jing yam ka jing perta ndai ba ul artatina ka jinget hau blai Henry ka ditangkap por hakabau Jeremiah uang kad donu ka jing kemen na ka donu janga kala jano kalawan ka jing snosi bara pedeng ni ka jing snosi ngap pedeng jing ka jing snosi rengkat pat ka jinget pat ka jing kemen ka jing kermen hau blai ngawat ngaperta yau tau blai para pengait biin kajing ut kajing yamu Jeremiah kapen ibau dana pedeng kajing sitam ka kimkat bat uat yau blai bat uyam ban kerpat ya kajing yarap na blai u Jeremiah usno tu bau blai udai ubasno ya kajing yam jing ut dai blai ubaklut udai blai ubadap ta kajing ba kajing isnai ublay jang uday tau blay upayo kumbau lang ban uniu blay udan ya kata kabor ban pelat lut yau kata kadai kabau Jeremiah usno tu badu teba bat unget angka
Ubrogaman uway ni ki theologian wapawnam udon man ong kumni tang kito kibayam kibaut kisnotho ya ka jingdon kam ka jinglong kongsan ka jinglong kordor jong kata ka kentin kibingong ka jing kermen ka jing yam ka jing pat donut kan syamnya ka jing penkia bat ya ka jing kermen bakan wan ra sehisin ya ka jing pentemai ha ki jing im ki jong Hebreu snotnat ubrogaman upen kenal gintin tang kito kibayam kibaut kibasngoto ya ka jing don kam ka jing kongsan ka jing kordor jong kata ka kentin kibangong ka jing kermen katakan kadai kabau Jeremiah uyat lingba haki tiki por hakaba hapdeng jong ka jing sharing rau haki Babylon kasam kabasan puway kadekot kabakat nyo kaongi kini kentin Kaong kijing knya kijing ublay kilong ka mensim ka balawet ka donut ka balawet bat ka basnosi ublay menom ibeng Matthias kalanang ka bakatway ka dekot barbu prag ong ang gini wan hanga pi ki bakya ka jingkit ngan pensting yaki u Jeremiah hapdeng ki umat ktang ki ba uyam bat kijing sitom ki bau deban mat upai ken shauni ublay uba pediang bat ubaya snow ya para bangai bi apdeng gini ka klam COVID-19 kum ki breu ngela deban mat bat ban sem ya kijing sitom kijing ting kijing kerdu kito ki deban mat ya kini kijing pang ki bala deban tia ai hospital tia ai ki scroll condenser lene haying Kito lesi kito kibali bendu no yaki bayeng basam jongki kilok ki jor kito kibala de yakaban syamsitom nama bambiang su katrai ka kata la kata so ka jingkurdu lesi par banget bi apeng ka khimkhat hapdeng ka jingpat dot nut ka bangi deban mat ka bapi deban mat kumbalang Jeremiah ngiyam ngiut bat laki umat ngiong amdan dawai hagilit amdan doktor hangta syanu trai usim joga seyon para bangai biit kumbangilaya kren baka day yangi bakamdan ka no ko basniu lini ka babakla bangi day ka ban penpau ya ka jing snow ka jing shem ka jongi habangi day ya ka ban ya kendu ya ki jing sitam kumbalalong u Jeremiah bat kamlang ka babayangi bangin puri ya ka para bangai biit ka kitab Jeremiah kapan kan mau yangi ba ya kijing yam kijing ut kijing keli kemengidan hapdeng gini ka klam amdan bala ban jubab amdan bala ban yaram kibor kajing start gini ka perthai kinumla ban sngotu ya ka jing shem ka jongi ladangi puli kini ka benta baladangi puli yau Jeremiah ngi syam para bangai biit bau bakini ki jing yam jing ut ki jing keli ki bau Jeremiah ubu khamat ublay kalong bau ubu hau khamat ublay nama bau sngotu baki wei kimla ya kaban yarap yu bat kim don ya ki ulat kilenti ya kaban penhun bat ban yarap yu hapdeng jong kijing kijing sitom ki bangi dei ya kaban mat para bangai biit ngasngutu para bangai biit hapdeng gini ki por kibalik ngiyo para bangai biit ya ki kubor bat ngiyo ki jingja baki khun benriu barok baki babun ki para bangai hot ki wei de hapdeng juga jingleng hapdeng juga jing sitam hapdeng ga khimkhat hapdeng kham tamle hapdeng juga de bandu no yiki ba it ki bathon ki jongki nangala de bandu no yiki ba him basem ki parlok ki parjon
ki badang menung adang ye kendo bat mentah ke lelek no sutra asir jing suk pada utrai ki babun ki babun ki parlok ki bahing basem ki mat ke ke jing jah pring ke por bat kalawan ra ke jing sngo diau kalawan ra ke jing sngo si bat ka nget ki don sibun ki jing keli ki jing angnut ki jing bam sngo thu ki jing bam sai para banget biit habang apai sikini ki por bani kini ki jingja bat habayo i ya ki para mensemi bakodor ki bahing basam ki parlok ki parjor ki mat iber kapan kan mau yau Jeremia uniru apa deng jengki por ke kim kat uyeng bat apa deng ki umat ki bajau uperta hatu amdan dawai hagiliat amdan doktor hanta shano tau try usim kaseyon para banget biid ngidon kijing keli ngidon kijing keli bat gidan sibun ki borok kiba kiumekum kibri pedeng jong kanika klam ni bu le ngidon pedeng ngidon pok jongi bat le singi bu kijing keli hakmat hangi lesi haki jing duai ki jongi lene haki jing ya kren haki jing ya ki peliu jung mot si parlok lene si sem para bangai bi ke kitab Jeremia kapan kan mau ingi sa sisin ba ki jing yam ki jing ut ki jing keli ki jing bam sai ki jing bam snotu ki bawa ki bakum ki priwi di ban mat bat ki balawan ra ya ki jing sosi ki jing tang bat ki bala penjau iki umat amdan bala banai jubab kita amdan bala banirap kita ki bor ki jing start kini kepertai kin persang henrei kinumla henrei kumau Jeremia usem Jeremia usem batangu belai ubala tangu belai kainu basngau ya kajing yam kajing uhud tangu belai kainu bala ban pentengen ban pensat bor badu ban ay kajing kermen hapadeng kini ki por jong kajing bat kajing sitom para bangai biit habangi dam hapadeng kini keklam ni haban mat ikijing kijing sitom kijing pat danut tungin kan mau bau belai udon bat ni ublai umsim lakan riak no nanganapi udon hasenda jonga bajungpi tu ai bagi jingyam ki jing ut tu ai bagi apa deng wat ki umat ki bagi ijau tu ai bakin pai sya ublai bat bangin ra yeli jing ut ki jingyam ki jing isu namar batang hau batang mau ubakloi ban ngap ingi ubakloi ban sya scoringi baru badan hau ya kata ka jing pentingan ka jing pensai ka ban pentingan ya ki dot nut ki jonga ki jongpi hapadeng jok habangi di ban mat iki ki jing sitom hapadeng ki ka klam covid-19 kamat ka baar berkat do ka jing yam jing ut bat ki umat ki bajau kin syam ya ka jing tengen bat kecing light load kecing yam kecing ut bat ki umat ki bajau kin syam ya kecing tengen bat kecing light load u Jeremia ha kecing ut kecing usau blai namar baka hima ka dana pedeng kecing syak ring merau bat ki deban mat ya ka sitom kapang bat kecing syak ban ben ka hima ka don kam ya kecing pen syak kecing light load nagani kecing syak te merau namar kata Jeremia uut ya kecing don kam ya kata ka dawai nagiliat bat kita ki doktor naga para pangai di long layatu ingi bahkan ni ka dawai nagiliat ha kecing dai bahkan ni ka dawai nagiliat layatu ingi bahkan ni ka senang giliat kabadan hajan Jordan kadai ka wei ka balapau nam bha namar ka don hakai kita ki ding ki balatip kum ki odor foracious gam leni ki kinja ding ki bapenmi ya ki kinja umpenyang kaban penkia iki jingpang bat ki jingmong
Balong bagi ke dawai na giliat. Kalalong ke bapau nam hakaleng kiri. Bat ki briu na giliat. Kilong ki batip bat ki bastat. Bakum no ban pendan kam. Ye ke dawai haba ai ke jing sumar. Hakani ke bentah Jeremiah haka cingkerpat jengu habau keren sapang kadawai hagiliat baki doktor yu uyo i bakari ke jat benriu kadon kam ya ke jeng penkia bat manukan balak ban ai kata ke jeng penkia kumba kata kadawai na giliat kaju ai hawa ye kita ki papang ke pisitom ban wan ra ye ke jeng penkia Kektinu belai ke itu lingba ke kitab pu Jeremiah. Bau belai ulapan pau hau Jeremiah. Bau belai ulang mau halor ki ai ke bor. Udai mau uba penmi ya kata dawai na giliat lingba kita gidieng. Bat ubelai upan pau Jeremiah baka dawai na giliat. Kaya beteng ban trei ban ai ke jing pen kia nakapor sekapor nakawi ke ri sekui ke ri nakawi ke ying sekui ke ying kum tau belai ulang kata ubelai ulang mau kata dawai na giliat kabatrei ban ai ke jing pen kia naduk kipor kibalarim haduk mentah bat haduk kipor ki bandangwan ubelai kumuta unang penkia kuta ka dawai na giliat ubelai layat ho ingi ulayat snawi ke jingyam ki kun Israel hai Egypt bat ka jinglang merau bat kumno la pelat ki na ka jinglang merau bat kumno la penbiang iki jingdan kam jeng kia khlau bat kumno la pelat im na ki na ka duriau sau bat nang ta kumno bo belau la penkia penlat lut iki bon ki bre ki por baro susu kekitin kejong belai gitu bau belai leng bau Jesus Christ ulapan pau ya kata ke jing trei jong ke jing pen kia bat ke jing pen lut men bau Jesus dan ada pertai bat wala daula kiu sebeneng hendak kata ke jing trei jong ke jing pen kia kadang ya para bangai bi apa dengar ke kelam kamangi di ban mahat kabala bat kabala pensitom yang ayepi bat kabala wan ra iki jing kaktinu blai kapenkan mau yangi habangi deban ut ban yam namar ki jing sitom ki jing snosi ki bedi men mat henrai lakhot ingi bangim dei ya kaban du jing kermen namar kata ka jing trei jong ka jing pen kia bat ka jing pen lat lut ke jong blai kadang trei hakin kipor bat ka khop yangi bangim dei ya kaban du jing kermen hanrei tu ngini ai kermen hapadeng ki jing sitom ki bangi dei ban yat lengba bau blai uyo i yang abadipi bar ublai usak skor ya ka jing yam ka jing ut janga bejumpi bat unsa ai hengi ya ka jing pen kia ya ka jing pen lat lut gen kadawai na giliat kalong ka pala paunam kamong kalayat na kapartay na kawikari ban sapspan ban wanra ya ka jing pen kia kalong kumtaru ya ka jing trei ya ka jing pen kia ka jing oblay kaladon nado menang rim kalatrei berkadang trei hadu kini kisngi ki pemantah ban namar kata para bangit biit ngimdai ya ka bandu jingkermen balesi ka dikatakan ka bau Jeremiah usnoto bat usem haba ukli uut uyama kamat ublay upan ya ka jingyarap kamat ublay daka buang haki jingyam ki jeng amdan dawai hagiliat amdan doktor hangta para bangit biit kalong ka jingkeli lesi ka bamangabat mapiru ngikeli padang ni ka por juga ni ka klam harungkat bat ki jingyam ki jing umat ka bangi ngislai penban ngin syam ba ki jingkeli ki jingyam ki umat jonga jongpi kin long tang sipor namar ublai jongi unang penkia abakrau unang penlat lut makrabor
Utrei bat udang trei bat udang sendak jong abat jong pi. Bat ka wei ka si bat ka yar. Ngin samat ya ka jing pen lait lu. Ngin samat ya ka jing pen kia. Bat ngin mat ya ka bengin yuk bengin saki ya ka jing pen temai iki bara. Para pengai beik ngadwai wu blau ni rap tinggi leng bagi ka jing asla. Oh, unai boringi, bat unang pecak bor, bat unang ahingi, ya kecing sngus, kecing kermen, kecing sngus kem, bat unang ahingi, ya kata ke bor bengin yang klan, hapadeng jong gini ke klam, bat hapadeng jing sibun, kecing mat, bagi bagi dek bani kendu. Bangin tip bau bleu dan hasna, jong abat jong pi. Bat uyok sngu, bat utip uyok i, ya kecing ut, kecing yam, ki umat kecing ut. Om dan hapertai balak ban pentengan ban pensyai iki jingkeli kiba iki jingut ki jongi hendrai dei tamu ni uni kan ubau Jeremiah yam bat upai se u keli om dan dawai hagilet om dan doktor hangta namaru neu belai kumbau lawan ra e ka jingpen kia ya ka jingpen lait lu ya ka hima juda batu Jeremiah wan ra ken yang abadi piru ya ka jing pen kia ka jing pen lait lon nau nu klam u beding ben man hai ki di por ki bemta u blain kur kui pi u blai un kur kui ngilang ling ba ka jing shot score ki jungi ya ka tien ki jong blai u blai nak ta ka buram ki jungi amen tongi ne pai shu blai ki jing duai a tribe u blai jungi bab nang idap de ki jing sngongo yeme Nam tak ko por ko memela ai hingi bangin yo ya ka bani selak bat ban yo diang ngi ko kubo na ka tin ni pla kan ram kum ki priyo pedeng jo ka jing ya inti bat ka jing mat ka jungi i ka ka klam ki ni ki por ko kan kelawan ra i ki jing leng a ki jing pisah kelawan ra i ka jing sitom kelawan ra ru i ki umat ki jing pat ki don no ha bagi de ban mat ki jing pang ki sitom ha bagi de ban mat ki jing duk ki jing kurdu habang di ban mat kham tam ka jing du no ka jungi ya ki ba it ki ba thon wala ba gi dona pedeng jing gini ki barok ko kan rat ni yam bat ni ut ko bau Jeremiah u ya ma di ut chani ni tips kam ko kan rat me me ya snow yingi bat ban sha skor iki jing duai ki jing ut ki jing yam ki umat ki jing keli ki babun ki bagi don ban keli ki bangim la i ka ban yo ki jiban re me men sa ai ki try ngi yam ni ut bat ngi pai shame batang shame hi kudra bada ka jingkermen bad ka jing scouts camp ba me men sawan ra ya ka jing pen kia ya ka jing pen light lon ya ka ni ka perthai nau new klam sai sin pan priang ko kan ra ki jing dwai ju khat kar pan chungi ha ka kerteng ngi jung jis kus ki pan amen te kum tu ngi la poi shi ka bawai jung ni ka jing mari ka jing shakri ka jing ublai Aswaban penwai no nga shimi kena kapore kaban ai kublai pi ki para mangai bi baro ki belai snok tilang bat ka balang limba kini online service ai kublai ki nong ishim benta baro agni kisngi limba kini kapor ban ngi ai kublai ker pangi di kun samla ki belai trei ka ban penbit penbiang ya ka ban penbiang ya kini ki jingdon kam jong kini online service ublai un kur kui pi baro ba ka jing suk ka jing kemen ka jong ublai ka nyai pendap ya ka jing im ka jong pi ki singi ki por baro benang wan ha ka ni ko por ngin penwai no bagini snok tilang man ruai ka jing ruai ka ban riu spa lai pusau ka jing ruai ka ban riu spa lai pusau Nagamai
Bagi ni kapor para pengit, tungin yo man pediang, ia kejingkur ku penwai. Kejingai kepada biang kejing ujis ke sebau trai, kejing ba kejing ublay na bom jukun, lemba kejing selok ke batiang macet bor kejing mensiam bukun, kini kejingkur ku memit na kejing long lai way ublay, kinyai long rengkat bat ngi kum gabalang hang ni. Bat ki para mengit beit kejingi ki badan negeri bekaleng setlak ke pertai kumju, nadok mentah bat cedika atai bom jukut ru. Amen.